Sachisin ngapring sngau bhai pi we bat ngakwa ban ai khublei ya pi ki nong sngap bat ki ba shak skor ya ni khubor na ka we ka por ska we ka por ba ngai scam hagani ka klimat dan hagani ka por kum ju ublain kor khu ya pi kat ba pinang sngap ya ka khubor halor ka mat ke jingpyrkhat Khuslai halor ki mat ke jingpyrkhat Khuslai kat banginang sngap ya ni ka khubor kat banginang puli ya ka tongin pendam ki khle hagi jingdwai ko kpa jing ubah bneng lang ba khoi ke kerteng jome atrai sachisin ngiwan hakmat jome atrai ban yaro atrai ya ka kerteng ka nam ka jombe kal bangina pule ya ktin jombe atrai to hika yang ya atrai bangin sngot ho ya ka bat kan kta atrai ki donut pop ki jonge bat kumju nga usyakri jombe nga yeng hang ni atrai bran kam yang nga na ka benta ka burom jombe ba upai lang ubayo sngaw atrai knang bon yo mesin lamba kani ka khubor kadwa kerteng Jesus Christ amen ka subjek ka bangin ya kren menta ka dai shaphang ke jingpyrkhat Khuslai laranga kali ke jingkli hato pipyrkhat Khuslai laranga kali haman uwei pa uwei ubriu udon bai ke jingpyrkhat Khuslai ke jong upar don bai ke jingpyrkhat jong naga benta ka lawe ke jong naga benta ka bala syai ke jong ka ka ban jia ya ka la syai ke jong laranga im menta kumni don bai nado shindrang nado kentai nado ki kena hado ki rangba ki don bai ka jingpyrkhat na ka benta ka jingim ke jongki na ka benta ka bala syai ke jongki ngim lak ban len wei pa wei nangi ngi don bai ka jingpyrkhat na ka benta yala de mar kunju na ka benta ki ba ki ba thon ke jongi harai ka bible ka don ayu ban ong shaphang kane ka bible ka ong ha ki proverb ka long ba khat khandai khot ba athoi ka don bon ki buj ha ka do no do briu harai ka jingpyrkhat utrai ka ta ka ban ne bal ada ngi petang biang na proverb kalau bakhat riu khot bakhat ka khot ka bakhandai ka ong ka do no do briu ka perkhat ya ka lenti jong o han rai utrai ubayalam ya ka jingjam ka jong bar ngi langi petang biang ya ka ban pule ya ka tin jong blai na izaya kalau bakhat sa khot ba arpon riu hadu khot ka ba arpon yo ka ong kumne ka ne ka long ka jingthmu kalau thmu halor ka khandau baro bar ka ne ka long ka khti ka bal akner halor ka jaj ban riu baro nama utrai ki pai ulat thmute u ei uban pendam no yaka yaka kti jong uru la kener te u ei uban penkenran yaka bar ngila peteng biang man pule na kisam lai polai khot ba shipo hadu khot ba khatwe ka ongkum ni utrai upen du ya jingpyrkhat ki jaj ban riu upen le no ei ya ki jingmot jong ki kenda ban riu ka jingpyrkhat utrai ka ne scam junom bar ki jingmot ka do no jong upateng la pateng baro parlok baik larpi pule kita ki kentin ang iskem ka ai men sim ha ya pi bar ka bible ka khot yangi bagi ban ai ki jingpyrkhat jongi baro ha u Jesus Christ ngim dai ban perkhat Khuslai shu namar ki jingpyrkhat jongi kin long le no ai lut ko ki parap ki men jonga larangi perkhat Khuslai ka jing jongi ka ei ka ban jai ka jingim ki jongi bun singi perkhat Khuslai hado bang shim no ya ka rai ka babakla teng teng ila shepting palat ya kalawe ke jongi ngem tip ka e ka ban jai ka bala shai ka jongi kumno ngin le shau copyright ngin le shakin ki blai thau ban yo ya ka jubab hare nga ong ya pi kani ka babakla bo nangi ki kristan ngi shim ya kani ka lat ban tip ya kalawe ke jongi ngin le shakin ki kinong page start ya ban pe ya kalawe ke jongi kani ka babakla kan mau na do ka kpok ka kmi jong pi ublei ula thau ya pi ula don lupa ka plan na ka benta ka jong pi namar ka bible ka ong don away ubala perkhat shaphang jong pi bat uta udai ublei jongi bat ki jingpyrkhat jong ublei na ka benta jong pi kidai ki babah sudah kat kum ka kitab Jeremiah ar khondai khat bakhat we ka ong kum ni na banga tip ya ki jingmot ki banga perkhat shaphang jong pi ong utrai ki jingmot ka jingsuk kane te om ki jong ka jingsnu ban ai happy ka jingkermen yapi ha ka por ka bakot ka jong pi ban ka bible ka khot yangi ha ki ar korin shipo san ka ong pendem ye ka jingpyrkhat baro ha ka jing ka ngo ya ukris ka badon kam yangi ka long pendem ya ladi ha ka jingpyrkhat baro ha ka jing ka ngo ya ukris ka badon kam ngi ban ka ngo ya ukris ngim dai ban pen ngosi ya u bat shakinong rom kalong bakhat ar khot bak dekat ke ba ar kong pen thamai ke jingmut jong pi ha ba pi wan shu jisu ba pin tip ke ba kumno kamon ke jong oblai ban tip ya kamon ke jong oblai ban tip ya kalawe jong pi da ke ba pi wan shu oblai ba oblai un seng dur ya kalawe ke jong pi un seng dur ya ka jing ing jong pi na ka daw pim dai ban Khuslai na ka banta yala de what perkhat Khuslai shu it ba yala de ha oblai na do manta ka sing shu it yala ka jing jong pi la pi shem jing a ha no ka jaka pi don
Lalu pi don hakan nunggu jaka, lalu ke jingpang ayu pi mat hakan jing jopi, syania ha ublay ubala ban yarap ya pi. Kan mau, lalu pi persyang ban wat, ya ka jubab nak kepertai, kan ai jubab ya pi. Lagi jing skusi, bat ki bomla ban tikena. Rai tangha ublay, ubom juk kala, bangila ban syania, ko ki parab ki men joka. Yang scam haga jingai ki jongpi wan syania haki ai jongka pertai syania tangha ublay ubaim kumba ublay ula don rupa ka jingpyrkhat nak benta jongi ublay kur khu ye pi wei ki bas ngap ki bas skor nak benta ku burom jongu amen.